The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat but Hadien, blind view monitor. Baki way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak sao pun riulak. Just wow. Executive Committee Jong Khasi Hills Autonomous District Council Lingba ka Hukum no Secretary ka Executive Committee haga khat South Nailar arja arpun riu kala Pynskhem Biang yo paim Ainam manik Syiem kumus Syiem ka Hima Mylliem Hadien ka jing bishar bat ki hukum bala penmi da ka Meghalaya High Court haga khat wai tarik Nailar arja arpun riu Haka hukum bala penmi da ka Executive Committee laong baka jing Pynskhem Biang yo paim Ainam kumus Syiem ka Hima Mylliem ka long da ka pensong nong rim naki hukum halor ki artli ki red appeal badang sa teng ha Meghalaya High Court kata ka red appeal number 10 jong usnam araja arpun riu bat ka red appeal number 10 jong usnam araja arpun riu Haka hukum labatha ru yo paim Ainam bat upaim Alban Frederick Syiem ban pendap ya kejing penpai bat kejing priang ya ki kot ki slatrai kam bat ki jing don jing am jong office hapo ka khat pra tarik Nailar arja arpun riu kat kum ka subsection balai jong ka section bapra jong ka Khasi Hills Autonomous District Appointment and Succession of Syiem Deputy Syiem electors and rang ba snong of Mylliem Syemship Act arjar nyo Ka KHADC kalau betharu yo paim Ainam ban sumar bat penne ya ki kot ki slatrai kam ki bayar day bat ki mukadama badang ap hapo ka High Court. Ka Executive Committee kalau ong bakan pa yo way officer ban khmi ya ki jing pan pai ba ki jing priang ya ki kot ki sla bat ki jing don jing em khnang ban pendap ya kani ka kam kloi kat kum ka an. Kini ka hukum na ka Executive Committee kalau wan mi Hadien lai Sngi na ka jing penmi hukum na ka Meghalaya High Court ka bala penksan yo paim Ainam haka khat wai trek Nailar arja arpun riu bat pendu ya ka hukum suspon yo paim ka bala penmi haka arpu trek jemang arja arpun riu da kate ka hukum na High Court la pun kut ru ya ka jinglong acting Syiem jong paim Alban yo bala thung da ka Executive Committee ban khmi ya ka Hima Mylliem haka jaka upaim Ainam Haswa ka hukum bathamai na ka Executive Committee jong ka KHADC kala don ka jingpan daw paim Alban ban mi na office try kam hakadong rim bau up ya ka hukum na ka KHADC ya ka baka court kala penmi hukum biang haka khatlai tarik Nailar arja arpun riu ka hukum ka kdo baka Meghalaya High Court kala Syiem bishar ya ka contempt petition daw paim Ainam persya yo ba Winston Tony Lingdo Chief Executive Member bat ki weipan halor ka jingbam ai jing trailang bat ka hukum jong ka court ka balaptha Bantung Syiem Biang yo paim Ainam. Ya kani ka contempt petition la sngap bishar hakamat u justice HS Thangkhiu wat u noya sat jong paim Ainam ula pentip haka court ya ka order ka bala thung Syiem Biang yo paim Ainam bat ka bala brat sharut ya ka rai thung acting Syiem yo paim Alban. Shu ka court kalapan jing pensai bat maham baki bam ai jing trai lang kin ngat haki contempt proceedings bat kin shakhot jubab hakmat ka yeng bishar bat kala bu ban sngap bishar biang ya ka kam haka khat nyo trai Nailar arjar apun ri Habatien pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam don ka shop plus F menta ka Sngi. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya